jong nga bad kyrpang ïa ka constituency jong i waroh kawi. Sngap i khublei kyrpang ïa phi waroh ha kane ka miet. Ka miet kaba nga ïuh nyngkong ha ïing jong nga lehkon. Ka miet kaba nga phana ha pyrthei jong phi ïa i jingdawa jong ka kam ha jingïatoh ba ka imlang ka sahlang. Bun ki wan ki wan kiba nga kwah u klam ha jingskhiat. Hynrei pan map na pyrthei jong phi. Wa mynta ka miet nga ym pu ben u klam ïa la. Khajiak hi u kwah u khana na i liang jong nga ha jingïatoh ba ka nongrim ka nga ïa kam u khon jong ka shnong. U da pynmih pyrtuit la da arsien ha jingïatoh wa ka kam synshar khadar, ha jingïatoh wa ka kam ïap kam im jong ka ri ka jaitbru ka khian paid jong i. Da tip phi naduh u sdang nga da kwah u shakri u paidbah. Nai dei da u pyrshang u ïeng u ïa chim mynta ha jingïatoh wa ka election MLA ha u 2013. Hynrei sngewsih u ong wa ka por ym pu toh ko. Wa u Blai u man pu phah u ïa nga ïa u man u nongïalam jong phi. Sa rem ma duh khajiak don hi. Me u sa rem ma ni wan ki wan ki daw. Sa rem ma na ka shnong ka thaw ka jong nga. Khana ïa phi ha jingskhiat hadien jong ka jinglai luti jong nga. Ni ba tip o ka constituency waroh kawi. Shaniah ko ïa ka nangbah. Shaniah ha ka nangbah. U man ka nongsynshar jong ka Raliang constituency jong i. Ka ïa wa jia ha di por ma ha ïa jong nga. Ngam pu em u mut o wa u chim. Dei wa u chim pisa, dei wa u chah dai ïa lade. Dei mynta i myntoi shimet wa ka shnong ka thaw ka constituency jong i u sa dien ko. Kam te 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 ka jinglai luti jong i nga kam u bru em ka jingsngew duh mynsiem. Naduh wa ïoh kane ka khubor ha ka election MDC ngam ju em u ïeng klam dorbar. Tang iwei thaw ha i thaw i lap election ïa u Lakhon. Mem kwah u pynduh mynsiem ïa u ïa kine ki khubor kiba nga sngew. Hynrei dam u Blai dei u ong nga ngiah o. Ki paidbah ki nongkyrshan kiba em lang shuh wa nga ong nga kyrshan ïa u Lakhon. Boi leh mynstep ma kawi u man u MLA u ïong phi ïong nga. Kata to nga da kular o naduh ka sngi ko kyrshan ïa u kam u MDC. Hadien jong ka jinglai luti katto katne tylli ki snem nga la ïoh kam u bru rangbah kam u candidate u ïong phi. Lada man u sa rem me u pher. Hynrei ha kane ka kynti ïa ka bor ïa ki nongïalam shnong. Naduh u rangbah shnong u em burom u ïong i, ki executive member ïong ka shnong, ki waheh na kiwei kiwei ki wan ki dong, ki u mem u ïashim bynta ha ki executive, ki nongsynshar ïong ki dong ki u pher ki u pher. Ong nga pyrshang ha u snem thuh duwi don u candidate. U wan u wan u phi ïoh phi. Nga u ïa kyrshan lang o chirup u phi. Tang mem dei u kwah u pynmih pyrtuit. Dei wa nga u ong o pynïaid duni lane dutai. Ong u wan u ka shnong mynjur ko. U te toi u kyrshan lang i. Lok ba maya u ong i phi. Mih pyrtuit ïa u Mayo u man u khon u ïong nga. Nga hap kata ka kynti ngam ju ong u pynïaid u Mayo wa to u khon ïong nga. Sñiaw ha kane ka kam, ka kam ïap kam im ïong ka chnong ka thaw, ka kam ïap kam im ïong ka constituency. Mynta u mano u bru uba jied ïa u khon ïa u kti. Mynta u man u bru uba pait ïa u kur ïa u jait. Mynta u man u bru uba jied da u kat ïa u em jingïatoh ïa nga nangne. Ong u nongïalam ïong ka jaitbru, u nongïalam ïong kawi ka constituency hapoh 24 tylli ki shnong. U man u bru ïong ki paidbah uba khlem da mih pyrtuit. Lada pynmih ei mih pyrtuit, da u em ka jingshah liang. Ong nga e lad ha ka chnong, uwan uwan uba ngeit ko, u te toi u kyrshan lang i. Paidbah, hani por ko ong uba mylliñ ïa ïatoh kur toh jait, mylliñ ïa wi em jingïatoh ïa shongkha shongman. Chim wa kani toh ka kam ïong ka constituency. Nga ong hani por toh ruh dukan ka chnong nongbah wa u ïoh pynïoh MLA, u ïoh dei u ïa kreh lang i hapoh ïong ka constituency ïong i waroh kawi. Ha skhet nga dei ïoh ha ki snem ki dep kynmaw ïoh pynïeng i duwi na u candidate. 17 vote lem bakla. Lait ka shawi. Hynrei katwan hajar sah rem i. 17 vote ruh lait lem bakla, 1700 sah rem i. Katai to ko nga kwah u pynkynmaw ïa phi ni por. Hynrei wa lada i sñiawthuh i ba i ki shnong nongbah heh bor i, khlaiñ bor i, dei wi ïa tylli u jop i. Ong ïa phi lok u maya, ïoh i ruh synshar biang ïa kani ka constituency. Ka man u leh ïoh synshar biang. Nga sñiaw wa dei wi ïa kreh lang ïong ki paid ïong ka chnong ïong i. Ha baroh 24 tylli ki chnong, kini toh u man ki tre chnong. Ngam ïoh ong kini toh ki na kawi ka chnong. Ym ïoh pynpher ïa ki 24 tylli ki chnong. Nga ha i por wa ïalap election ju ong wa 24 tylli ki chnong. Ma u kheiñ phi ong nga toh u nangbah. Ma u kheiñ phi ïa uwi u candidate paralok ïa nga na kawi ka chnong. Ton sñiaw u toh uni toh u nongïalam ïong ka constituency. Ni dei daw lok khana ïa phi ni por. Lada toh sakit ka wa nga ong katne, nga wa kwah ïa ka jingmyntoi samen. Jan ïa phi ruh nga lada khana ïa phi. Ha kini ki bnai ba dep, bun bah ki la li khut ïa nga. Bun bah ki la li thok li shukor ïa nga. Ki wa pynbeit ïa nga. Dei wa nga ïoh kyrchan ïa ki. Ong ki u ma la khon u nongpyrshah ïa me. Ka man u ïa me kyrchan ïa u. Ong nga haduh ne ka sngi. Pem u roi u kyrchan ïa u wan u wan. Na kawi ka sngi sha kawi ka sngi wan ki nongtyrwa. Kam bet bam dakha hapoh ïong ka thwai. Hap ki saru, hap ki sana, hap ki bon, hap ki banglo, ïa u bam. Hynrei paidbah u maya u khana ïa phi. Nga tip ba lada nga pynemkam ïa kini ki jingbam ki u ïoh ei. Na u ïoh u bam ha kawi ka sngi, ïa itu i bam i wa dep u khwai. Na dei da wai phi, kyrnga o, bad beh ïa ki sha jngai baroh kita ki jait. Ong nga, ïoh phi tip. Arsien ïa nga kam u MLA, kam u candidate ïong phi. Ma dei wa jop kam u MLA, phi mut phi nga u lai ïa kane. Mari pynmih kyntien sarom ki. Hynrei na han katu kane sngi dei wan dei ki bit man. Wan ki khana ïa phi dei u burom. Wan tyrwa ki ïa nga. Ïa u ïa ka jingkyrshan ïa ki.